Kajing poi kinang Thbut tak ada ko pol lash teng janmit kapau baka Jaiñtia district ka khamtam hakajing poi kinang Thbut ka baka percentage kala kham klan chibun cha mani kui pai ki district par khamtam me ka khamtam bani ki constituency ko dan nong ba shlong kini kan college jong ki constituency bar ka jingwan kinang Thbut ka papat disata ka Haduh ari ka final turn out jong ki nong Thbut habar ko ga jala ka jing Thbut kalong ka bai ka bai anti lan no tang ki kat ko ni tuli ki jai ki Jaka Thbut apo Jaiñtia hills ha baka jon ka Thmu man Thbut Jubor ne ban kap chole ne ban le ya ka boot capturing baka jon ka bentaru ka ba ka jing Islam jong na Thbut ne ban Thep Jubor ba Thmu ban pai du ki VM tamba ka jing stat jong ki bor punya jong election kon juru jing don ki pulit kala ban pen bai ya ka di ka kam